kaei kaei ka bym lah ban mutdur bad ka bym ju jia koit kaba kum kane ka jingjia, ha kaba la ong ba ki runar ki bym lah ban ithuh ne tip satia, ha kaba ki la prong tuh na kawei ka jingkhang ïit bad ki la rah lut ïa ki jingdonkam bad ki tiar ba la buh ban pynitynnad ïa ka ïingmane, kata ki khiew syntiew rnong kiba rem dor bad ka pisa ba ki la ïoh na kawei ka synduk kyntang bad na ka pla jingainguh. Bad la ong ba ïa katei ka pisa ka dei na kaba la lum na ki jingïaseng bad ki jingkynshew jong ki jingïaseng bapher bapher hapoh jong ka balang. La ong ba ki nongsharai bad ki tymmen basan, hamar ba ki ïohsngew ïa kane ka jingjia, ki la mareh wut wut ha katei ka ïingmane bad ki la lap ba ki tiar ki tar kim don shuh. Bad la ong ba ïa ki syntiew bad ka pla pisa ki la shu bret ha madan. Bad uwei na ki nongsharai jong kane ka balang u la ong ba kin ai ha ka bor jong ka shnong ban leh ïa kaba donkam, khnang ba kin lap ïa kitei kiba don kti ha katei ka kam. Bad kane ka jingjia ka la jia ha ka shiteng synñia jong ka 17 tarik u Jymmang 2024 ha ka balang Umdihar, kata ha ka Ri Bhoi District. Ym sngewlong ïa ka ban ong kumno kumno ruh. Man la ka por, man la ka por, bad kumjuh kata ka pisa Bible City kaba ngi ju thep, ki hep ki barit ki dei tur katla ka ïa, ïa ka ban thep, ïa ka ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Hynrei kine kiei kiei ki pynjah ïa kane ka balang ka jong ngi. Ka long ka jingbym kheiñ sngap, ka jinglong kuman ka jong u briew ka bym tip shuh haduh katno kata ka jingkyrduh, haduh katno kata ka jingim ka jong u ban wan ban khura na kane ka ïing ka jong U Blei. Kiei kiei baroh kiba ngi da pynkyntang, ym kiba ngi shu wan ai da ka mynsiem kaba sngewsarong, ym kaba ngi buh da ka jingsngewsarong, hynrei ban pyniphuh iphieng ïa ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Bad khamtam kato ka Bible City ruh kaba hap ai ban pynpoi sha kiwei pat ki jaka, ban pat ithuh, ban pat ïoh ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ïoh na kine ki nongap ïa ka ïingmane. Ki la phone sha nga mynne mynstep, ki ong ba ka ïingmane la don kiba kyndang ïa ki jingkhang ïit. Bad ki tiar ki tar ha ïingmane ruh ki la sa pret sa prong lut. Ki Godrej ruh ki la dep kyndang lut. Te mar kumta mar ïa tip hi na kine ki nongap ïa ka ïingmane, nga wan mareh shane bad nga la phone ruh sha ki nongsharai jong ka balang, Tymmen Basan O Lyngdoh kum chairman bad Tymmen Basan S S Lapang, ba kin ïa wan lang ban peit mynstep. Te ha kajuh ka por nga pynbna ha ka mic ha kane ka jingsawa, nga khnang ba kin tip lang ki dkhot ka balang, nga shu ong on noh ïa kane ka PA system ba ngin ïoh ban pyntip ba la shah tuh ki mar ki mata na ïingmane. Te kine ki nongap ïingmane, kine ki chowkidar kine ki la on ïa ka mic bad nga la pyrta. Bad mar ïa pyrta hi ba la shah tuh ki tiar ki tar na ïingmane, ki la ïa baroh ki dkhot balang ki la ïa wan lut hangne ha ïingmane mynstep. Te ngi la ïa peit lut ïa kine ki jingpynjot jong kine ki nongtuh ïa ka ïingmane. La long sha kaba ngi paw, ngi dap da ka jingsngewsih sngewkhia bakhraw. Namar kane kam dei ka sien kaba nyngkong kaba ka jia kane ka jingjia. Ka la jia ruh ha ki snem kiba la leit kumba saw san sien. Tang ba kita ki sien kiba jia ngim ju pyntip sha ki bor kiba shalor kem, bad kem ruh ïa u briew ba u dei u dkhot jong ka balang jong ngi hi uba la leh ïa kata ka kam. Te hynrei ha kine kiwei kiwei pat ki sien kiba jia, kum ka jingshah tuh jong kane ka synduk Bible Society, ka jingshah tuh jong kine ki tiar barit baria, ngi shu sngap la ka sngap. Bun ba ngi shu ïa tip hi hapoh ïingmane, hapoh ka balang, ngim ju pyntip shano shano ruh. Hynrei kane ka sien kaba saw ne kaba san mynta, ka dei ka sien kaba ngim lah shuh ban set ïa kane ka jingjia. Namar kane ka la kham pher na ka jingjia baroh. Namar la kyndang jubor ïa ka ïingmane da ki nar, na da ki jingkhang ïit, bad haba ki la rung shapoh, ki la pynpra lut ïa ki mar ki mata baroh, ki khiew syntiew kiba ngi buh pynitynnad ïa kane ka platform ha ïingmane baroh ki la tuh lut. Nangta kine ki synduk Bible Society kiba ju lum ki jingïaseng kynthei lyngba ka Bible Society, kiba ki hep ki barit, ki khyllung ki thep, man la ka sngi U Trai katu ki la pynpait pynpra bad ka pisa ym don shuh. Nangta ngi la rung pat de shapoh vestry, ngi la poi vestry, ki Godrej jong ngi baroh kiba ngi la lock, kiba la lock tala, kawei ruh ym don shuh kaba bha, bad ki la kyndang jubor da ki nar. Kawei lei lei ka Godrej kaba ngi dang shu thied thymmai hapoh nang mynta shi, hapoh shi snem ïa, ki la lock bha, la buh ruh ïa ki dulir, la buh ruh ïa ki jingainguh kiba rit kiba ria hangto, ïa kata ruh ki la kyndang jubor da u nar. Bad ki tiar baroh kiba don na ki Godrej ki la pynhap lut sha madan. Ba ngi ïohi ba ki shim tang ïa ka pisa. Bad ïa ka pla jaiñguh kaba ngi thep pisa ruh ka don hapoh madan. Te ki tiar kum kine ki khiew syntiew kiba rit haduh ba heh. Ki namar kine ki rnong. Imat ki pyndonkam ïa ki da kaba die ki don ka dor. Nangta wat katu ka drum, katu ka nar kaba buh hajrong jong ki drum ruh ki ïa katu ki la shah tyngkhuh. Te kine ki dei kiei kiei kiba ma ngi kum ka balang ki dei ki tiar kiba ngi ju pyndonkam, kiba ngi pyndonkam ha ka por ba ngi shakri Blei bad ïa kita ki tiar ki la shim noh baroh. Ne, ba kiba bun ki la jingmut ba ïa kane ka kam ym dei shuh ban sngap, la dei ban aiti noh sha ki bor ka aiñ. Te bad ïa kane ka aiñ ruh ngi la phah lyngba ka bor shnong, bad ka bor shnong kan sa leh ïa ka donkam. Lada ka dei ban ai da ka FIR, lada ka dei ban wad ïa ki briew, da ka lap maka, kan shong ha ka bor shnong namar u rangbah shnong jong ngi mynta bad ki dkhot shnong kiba don mynta kiba bun ki dei ki dkhot komiti balang jong ngi. Bad u rangbah shnong ruh u dei u dkhot komiti balang, te ngi shaniah skhem ha ka bor shnong ba kin ïarap ban pynwad ïa ki briew ba la leh ïa kane ka kam sniew. Kumba katno ka jingsan. To ka jinglut jingsep kim da dei ïa kiba bun than, hynrei kaba ktah ïa ngi ka long ba ïa ki tiar kiba lada ki long iba rit ruh hynrei i dei i jingai da ki dkhot ka balang, lada ki khiew syntiew, lada ki dei ki klat dih waiñ, lada ki dei ki jingaiñguh kiba rit ruh hynrei ki long ba kordor ba la pynkyntang ha ngi mane. Namar ki dei ki tiar ba la pynkyntang, wat la da dei iba rit ruh ngi sngew ba ka long kaei kaei kaba ktah ïa ngi ka balang. Te ka jinglut jingsep ngim lah ban ong kumba kano kan poi, tang hynrei ngi ïohi kumba ka jinglut ka la don. Bad ïa kine ki mar ki mynta ngi donkam ban pynbiang biang ïa ki mynta. Namar ka jingïaseng synod ngin hap pdiang ha u 2027. Ban pynitynnad ïa ka ïingmane, ban pynitynnad ïa kine ki platform kiba ngi shong, ka dei hi ban don ki khiew syntiew bad kiwei kiwei kiba itynnad. Te kita baroh ki dei ki kam kiba ngi pyrkhat hapoh ki snem. Te kine ki Godrej baroh kaba ngi la lop bad kine baroh khoit. Ngi la kyndang jubor da kine. Te kine kiwei ba ngi ïa dang kine peit. Smai dang kine. Ba la lop kine peit. Haduh kine la rang lut kine kine. Hangne ngi buh ïa ka pisa ruh. Ka ki jingaiñguh. Ïa kine pisa ruh ki la rah lut. Te ïa ki syntiew ma kine ki tiar baroh ki sei lut. Namar ngi wat, ngi wat pisa tai shapoh. Ki pynhap ki tiar baroh. Wat ka tiar sakramen kaba dih waiñ ruh ki la rah.